Haga jingle kai Africa Nation Championship hapring ka Sudan persya ka Senegal. Haba phai shagre ka jingle kai bro artli ki ken hun ki khai klem la bat khi ja nadu basdang ka jingle kai hado kot jong ka jingle kai. Ba Lyngba ka jingle khai bro artli ki ken hun ki de ban Rung shaga quarter final. Hagwai pat ka jingle kai hapring ka Nigeria persya ka Congo. Haga ka jingle kai ka Nigeria kala khur ka nam job. Adin bagalala ban pelim ya ka Congo da arlanot Henry Watla ka Nigeria ka job ya ka jingle kai kala du ban Rung shaga quarter final. Aga jingle kai La Liga peringkat Real Madrid persya ka Osasuna haba phai shagna ka jingle kai haga kela step ka jingle kai ka long maria khaj haga babaro artli ki kenhon ki klemla bat pen khi jar adu bokod ka kela step watla kela persyang ka to ka ne bani pen khi jar Henry ki klemla bat pen urlong haba phai pat shaga kela min ka Real Madrid kala yo ban thap ya ka gol ka banengkong haga ka jingle kai kata haga minit ka basan pheway Lyngba ka penalti pala kan jat da Mbappe. Pada lama kena sigol kirang ilek kai juga Osasuna ki klaim la asyu ban siu kuliang hadu bukut ke jingle kai haga baga Real Madrid kalau khur ke nam job haga ke jingle kai sedang jongka haga ke samoi da sigol lanot